kane dei ka fridge. Bad hangne hapoh ka don kane ka jaka kaba phi lah ban ïoh ki tung rymbai, putharo bad kiwei kiwei. Ine peit. Paralok, paralok, khublei shibun, sa shisien pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka video, kane ka dei, nga ong ka dei kane. Ym shu nang shuh ban ong ei, hynrei nga la shu dik dik palat. Namar ba kawei na ki jingkwah jong nga, ki jingkhrang jong nga kiba naduh mynshwa mynshwa nga nang kham rit, ka la urlong mynta. Ba kata ka dei ka long ride. Bad mynta ngi mih mynta sngi nangne na Shillong, mynta ka dei ka 2 tarik jong December. Mih nangne na Shillong ngin leit sha ka North East Riders Meet, ha kaba kin don ki nongñiah thuk thuk na kylleng ka ri, na kylleng ka, na kiwei kiwei ki ri kiban wan lang. Kin don la kumno kumba 2000 ngut ei ki briew, ki bikers, ki nongñiah thuk thuk na kylleng. Bad kynthei bad shynrang, ki tymmen ruh don hi. Te lait ïa ki khynnah nga tharai. Ngin don lang ha kajuh ka jaka bad kata kan dei hapoh Nagaland. Te kane ka dei ka thuk thuk jong nga, nga ngeit bun pdeng sha phi, sha i ma man ka por. Te bad kita ki paralok ki jong ngi ruh kiba ïa don lang hangne tangba ki bym ïoh ban leit lang. Hynrei nga nang ap hangne bad ki paralok ki dei ki napoh kane ka club Sons of the Hills mo. I don i Bah Duh iban ïalam ïa ngi, nga te ngam pat ju leit mano mano ruh. Ngi la kit ki tum ki tam hangne. Kane dei ka kamra sha, ne kamra shongkai, tu kamra thiah. Phi rah aïu Dondor? Hynrei ki ban mih ne na Meghalaya nga la nang bakla la kot spah ngut eh. Te ngam pat ju poi sha Nagaland mano mano ruh. Kane ka dang dei ka sien kaba nyngkong ba ngan leit shatei. Ai Bah Duh. Phi la dei uwei na ki snar patnar ba ki barim maja. Kane ka trip ka dei ba ngi la ïa plan la naduh mano mynta Bah Duh? Di la song naduh phi dang don snar gara. Ka kano kilometer ne shatei? 340 kilometer. 340 kilometer? Ngin ïeng kano jaka? Ngi hap ïeng bun kham ban leit piam. Kiban kham pang kham thait bha la dei. Tang jingshong hi, try. Josh, phi, din men Jesse, eh? Oi. Ei, te kane ka dei ka ride ba kano ibi? Kane, ïa, NERM te dei second ride jong nga. Ini dei, phi dei hynmen ne para jong Jesse? Hynmen. Oh, dei hynmen jong Jesse. Baroh ha ngi ngin don hangne kumba hynñiew ngut, wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew ngut. Bun na pdeng jong kine ki dei kiba la ju ïa leit teng. Kiba bun dei kiba ma nga ba ar don hangtei kiba dang ïa first time mynta. Oh, jong ma phi first time. Ba jngai tam, shei la leit ride, Ardon. Kaziranga. Bye bye. Nongnah. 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 I Ardon hynrei te la long regional player. Ma ngi te dang ne ki local player. Ju i phi ka ba katno kane? Kane second ride, Gurdungma. Second ride. First. Woohoo, Mina. Mina, Mina. Yes, hynñiew ngut baroh ha paralok. See you, Shillong. And we're coming, Nagaland. Shnong ïa la kane? Kane ngi la jan poi Nagaon. Oh, kumta? Namar Nongpathaw la. Oi, bang hai te, la ma he he. La jan poi Nagaon, la jan mar shiteng lynti, bad poi shiteng lynti ruh sa kumba 200 tam kilometer ïa. Kaba thait bha kata ban ñiah, tangba kaba enjoy bha. Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me. Come on. Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me. Banjana. Ngi la don ïa Nagaon, Nagaon. Eh, dei ka Nagaon kane? Nagaon, Nagaon kane? Oh, hai? Oh, Nagaon, yes. Nagaon, ngin ïa mess sha shipang. Te nangne kan nang jngai sa kumno kumno kumba katno ïa trai jui. 150 duna kilometer. Da katei te la best pa. Ka mess. Yes. dei kane mo ta wan Nagaland. Pdiang sngewbha ngi ba ngi la poi sha Nagaland. Khublei, khublei. Light, light, light. Tene, tene, what is this? What is this? Is this Christmas already? What is this, man? What is this building? Oh, nice. So this is Nagaland. All right, all right. I like it, I like it. Oh, nice. I like this. Oi, bang la, hey. Oh, ki la da pynkhreh Christmas naduh mynta. La da sdang la Christmas shane. Oh, ni bidai. Wow, Trinity Tower. I love it. Serious, woohoo! I love this. Welcome to Vegas. Ay, ay, ay. Oh no, it's not Vegas. To Nagaland. Ay, ay, ay. I like this. Ay, bang la, hey, lights. Ni shatei pat buh tong khlur ruh. Shane la da decorate. Oh, love it. I like this. What is this place? Okay, now the bumpy road starts. Jingpum pum. Oh, look at it. Gone case. Gone case. Gone case. Oh, mini Eiffel Tower. Oh, jaka sah Dimapur. Okay, so this is, ini dei jaka sah kra. Very good. Dimapur, here we are. Yeah. Nga ka la duh ka bike shiteng lynti ruh haduh ba nga la jan kylla dur. Kumno kumta kan duh shiteng lynti haba. Ka la poi naduh na Meghalaya shaduh sha Nagaland ka la poi ka dang duh, bym lah ban long. Te tang na ka tari jong i Bah Josh ka la long ka bike. Song sle no le. Kane dei ka jaka ba ngi sah. Wait for a while, ma. Wait? Wait for a while. Oh, ta. Te kato ka dei ka kumno ba ngi ïoh ban fresh ne namar ba ka um kim pat poi te ngi hap ban shu ïa pynpangad hi da kaba ïaid. Rambo beit kumto. Te hangne phi lah ban ïohi kane dei ka fridge. Ka bym don ei, phi lah ban thad ïa ki jaiñ barit baria hangne. Kiba kham heh met kham sdung dei hangne, kiba kham rit briew kum ngi dei hangne. Bad hangne hapoh ka don kane ka jaka kaba phi lah ban ïoh ïa ki tungrymbai, putharo bad kiwei kiwei. Ine peit. Sak. Okay. Oh, tang pule. Phi nang kren Khasi mo? Khapcha, khapcha. ठीक है, अच्छा है। My name is Aman. Oh, your name is Aman. Yes. And the name of the guest house? Ilam Center. Ilam Center. And he speaks Khasi. So nice. Yeah, nice to meet you. Yes, thank you. Lashai ka sngi ngin sa leit sha ka main venue, ngam da tip sha mar shano tang ba ka jngai kumba 25 kilometer nangne. Tang kane nga lah ban ong ïa ka jingïaid lynti noh mynne haduh na point dei. Kaei ba nga expect em nga da pyrkhat trai. Oh, kan muja kan, tynrai. Ka bun bha ki jyrwat, la ka long ka jingthait, ka jingjyrem ne, la ka long ka bike ruh ka la duh shiteng lynti, tynrai kaba nga kham sngewphylla shuh shuh ka long ma, ka bike ka kham lei lei. Te nalor ba ka la tymmen tynrai ka dang ïaid beit te. Te nga sngew pynmut pynmat, nga da sngew khlong sngew sarong ma nga buh ïa itu ka bike. Te bad nga kyrmen ba haduh ban da poi sha ïing kan ym lei lei. Te ka bike jong i Bah Josh ne kaba hit bha. Mynta tang sien te nga kham sngew tynnat ban ïa ka last sien namar. Ha. Last sien ka kham long kane ba nyngkong sien nyngkong nga long ka ñiah ruh ka biang te phi ruh phi signal lang ngi ruh eh to em na. Ha. To ki thli ki mrad ki to ïa mih. Te kata dei kawei, ngin da ïaid lynti ne hap ïa ne signal tuk tuk tak tak, khnang ba ngin ym ïa tyngkhuh da i ka thliew da i ki blang ki masi kiba mih hangto kiba ong wan wan bam doh ïa nga ngi ngim treh. Ha lynti ïa surok hi ym don ba pro, ym don ba noob mano mano ruh, dei beit tang kumno phi pyrkhat ka safety jong la jong, ka safety jong ki briew. Te phi leit shano shano, kynmaw ki helmet, kynmaw ki juti, ki gloves, khnang ba kan ïada ïa phi na ki jingma jingmasa mo. Te ada trying sa kren shibit la dang don. Mo paralok, khublei shibun. Bye.